15 lakhs in Japan. International caregiver jobs now open. 80 plus candidates already placed. Visit us today to know more. Ha ka 20 tarik u Jymmang 2026, kum ka dak ka jingkyrshan ïa ka public hearing ba la buh pynlong da ka Meghalaya State Pollution Control Board ha u Lum Syrman, kata ha ka 22 tarik u Jymmang 2026, la don ki nongshong shnong na Elaka Nongkhlieh, East Jaintia Hills District, kiba la rah ïa ki placard bad wan tur shakhmat office Deputy Commissioner katei ka district. Nalor kiba kyrshan la don ka kynhun kiba pyrshah kiba ïeng ha surok ha khmat ka office bad mar ïa poi ha katei ka jaka la mih ka huri hura, ha kaba ki bor pulit ki la hap ban bom lathi ïa kiba thmu pynkulmar. Hynrei na ka jingïabun ngut kiba kyrshan ki la ïoh rung sha phyllaw ka office Deputy Commissioner ryngkat ki placard kiba pynpaw jingkyrshan ïa ka Shree Cement Limited, bad don ruh na pdeng jong ki kiba la shah bom lathi ha ki pulit. Kiba bun kiba pyrshah ki ïeng sha surok bad pyrshang ban jynrat ïa ka khyrdop, bad don na ki kiba la jynrat ïa ka jingker na la ka kynroh katei ka office, bad shuh shuh na katei ka huri hura la ïoh jingtip ba la don ruh kiba la mynsaw. Ha ka 20 tarik u Jymmang 2026, na ka jingdon ki jingïalang ïakhih pyrshah da ki kynhun bapher bapher ha khmat ka office, u Deputy Commissioner katei ka district, u Manish Kumar IAS, u la pynmih hukum ban ym ïalum shuh ha katei ka jaka, hynrei kane ka hukum kam shym la treikam satia. Ha ka jingïaknieh ban rung shapoh phyllaw ka office Deputy Commissioner, ki bor pulit ki la ïakhun bad kiba pyrshah da kaba bom bad tied lathi lyngba ka khyrdop. Ka mon shi kdew ba ka public hearing ha ka 22 tarik u Jymmang 2026 la khot pynlong da ka Meghalaya State Pollution Control Board ha Lum Syrman kum shi bynta ka jingtyrwa khlong Mawshun na katei ka jaka da ka Shree Cement Limited. Why you get, why, why, why? Kini bi aka. Hello, hello. Ni bawa. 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 Ni Christian. Ni Christian. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u atta, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.